Te ta khublei mo ïa phi baroh kiba ju kyrshan bha ïa ki video jong nga na ka por sha ka por. Mynta ka miet em ka dei kaba bang bha ban ïakren ban ïakhana kein. Te na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ïa ki politician hi barabor, nga ngan ong ïa phi, lada ka jop ka VPP, dei ba jop ki ruh paidbah. Ki paidbah kar mo. Kumba la kynthoh. Na kata ka daw hana ba nga ruh ngam ju pynsngap. Oho, da kren phi kiwei long, da kren ngi ïa phi ym long. Nga nga ai ban shim pass mynta shuwa ïa ka VPP. Ngi dei ban kyrshan ïa ka party VPP. Namar katkum ka jingkwah bad ka thong ka jong ka, lada kim pynurlong bad ki thok ïa ngi paidbah jong ka jylla jong ngi, ha kata ka por nga ngan ong ïa phi, ngam treh rung bad kano kano party. Wat lehkai ka jaitbynriew jong ngi. Wat pynbidai lane barabor ha kano kano ka jaitbynriew, kano kano ka state, shait pynbieit. Kita ki heh Saipan, kita ki kynrem ki lyndan ka mut ngi ngi dei tang ki ksew, ngi ki barit barang ngi dei tang ki ksew. Never, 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 never. Namar balei 2028 shakhmat kan wan ka party VPP. Lada ka party VPP kam leh pat katkum ka jingkwah jong ngi paidbah, ngin delete hadien 5 snem. Sto. Na Jacob Sarong Khlaw than ba phi don ha opposition ruh, hynrei ngi paidbah ngi kyrshan ïa phi namar ka jingkular jong phi. Lada phim leh pat kat kaba phi la kular ïa ngi paidbah, kam dei tang ki issue jong phi ki opposition, da phi la wan ka bor ha u snem 2028. Te ka mut ngi ruh ki riew paidbah ngi don la ka jong ka issue. Public issue mo ïa. Public issue. Mynta ngan ong ïa phi ka by-election thikna kan jop ïa ka VPP. So, next election MLA 2028 kan lead ka VPP. I am right. Baroh khoit kiba tuki tuki ba ïalap NPP ei sharud, UDP kito sharud buh shadien. Shadien jong Badeng Rot Tdong. Mynta un lead beit VPP. La thikna kata 100%. Tang ba wat kop wat sarong. Namar ym dei ba phi jop na ka party jong phi, dei ka jingjop ba kyrshan paidbah ba ngi kwah ka jingkylla. Mo, wat ju sngewpher, wat ju sngewphylla, wat ju kop, wat ju sarong. Phi ki nongïalam jong ka VPP ruh wat ju kop sarong. Ngi kyrshan ïa phi lyngba ka jingkular ka jong phi ka party. Dei ym dei ba duh? Ka dei. Na kata ka daw lada phi jop ruh ka party VPP em, ngi paidbah ngim bieit namar katkum ka jingkular ka jong phi. 2028 da phi wan ka bor, da phim leh katkum ka jingkwah jong paidbah, te hadien ngi ruh ngi don ka. Ap mo. 2028, 2029, 2030, 31, 32. Ka mut 29, 30, 31, 32, 33. 2023, lada phim leh pat ïa kata kaba phi kular sha ngi u paidbah, 5 snem phi ïoh ka por, lada phim leh phin khyllem. Katba dang im Badeng Rot Tdong. I am right or not? Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ngan shong, I am alone, I never die. Haduh mynta nga nga kyrshan beit ka party VPP. Tad ha kawei ka sngi, lada ka party VPP ka leh bym ñiew snep lane bym kheiñ snep, bym ñiew kor ïa nga, nga ruh ngan sa leh ïa la ka jong ka kamram. Hynrei haduh mynta nga ngan ong ïa phi, na ïathaw ïa kiei kiei baroh khoit ba bun ki briew ki kynnoh lai lai phew jait. Hynrei to kyrshan beit ïa ka party VPP bad kyrshan ïa ka party VPP haduh u snem 2028. Khnang ba kan duh wan ka bor. Ngi donkam briew lajong, na ïathaw than ïa u hynmen para lajong. Nga nga kheiñ ïa u Bah Ardent kum hynmen lajong. U mat dom, u mat bitar, ym lei lei. Namar nga kwah ka jingkylla. Na kata ka daw nga ngan shu ong ïa phi haduh mynta, nga donkam ba ngin ïoh ki nongïalam kiban pynkylla ïa ki imlang sahlang jong ngi. Tang ba lada u Bah Ardent u la thikna beit 2028, lada u la wan ka bor, lada um lah ban pynkylla, nga ngan ong ïa phi ha kata ka por, nga u para jong u hi, para jong u Bah Ardent hi, ngan dei u nongshun ba nyngkong jong u Bah Ardent. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Hynrei ïa ka mynta ngim donkam ïano ïano, ngim donkam Garo, ngim donkam RSS, ngim donkam Donald Trump, ngim donkam Putin, ngim donkam Modi, ngim donkam ïano ïano. Ngi donkam beit ba u paradoh parasnam jong ngi un don ïa la ka jong power, ïa la ka jong ka iktiar, ba un ïada ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap, ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ngi donkam ïa kata. Wat bieit ïano ïano ruh. To ngeit ïa nga Bahdeng Dohtdong, namar balei nga kyrshan, ngam rung sha ka party VPP, hynrei nga dei supporter jong ka VPP. Nga dei tang nongkyrshan. Nga ong ïa phi baroh khoit ki khun ki bynriew Hynñiewtrep, kyrshan ïa ka party VPP, ka jingjop jong ka party VPP ka dei ka jingjop jong ngi ki paidbah baduk, ki paidbah nongbylla, ki paidbah nongrep, ki paidbah nongkyndong. Phi ngeit ïa kata, ngeit, lada phim ngeit ngam lah ban leh ei. Hynrei haduh mynta ka mynsiem jong nga ka heh, kam long khim mynsiem re, kam long khapngiah, ngam ju dukha mynsiem, ngam ju bieit, ngam duk. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi ngeit, phin sa pahuh kiei kiei baroh. Namar balei? Kane ka mynsiem jong nga ka dei jong U Trai Nongbud Nongthaw. Phi ngeit, phim ngeit, ym lei lei. Namar ha ka por jong U Jisu ruh ka long kumne hi kumba long ma nga ha kane ka por mynta. Kiba bun kiba kynthoh, kiba bun kiba ibeiñ. Tad ynda kita ki Pharisi, ki Sadusi, ki stad aiñ, ki lyngdoh rangbah, ki plan kumno ban pynïap ïa U Jisu. Tad ynda la ïap U Jisu, kiba bun kiba ïeit ïa U Jisu ki ïam kthang, ki sngewsih. Hynrei ynda la ïap, ki sa ïohi shisha ïa kata ka bor ba maya lane kata ka jingïeit ba shisha jong ka jingkylla lane ka jingphylla mo ha bneng bad ha khyndew. Hynrei kiba bun ha kane ka jaitbynriew jong ngi ki test bad ki tynjuh ïa nga Bahdeng Dohtdong.